toh hakane ka sngi hakajan mit jang kane ka sngi kum ki prabange ibaro khamtam ki kristan haka perthai chitlup perthai bat khamtam yengi ki kristan ke pe im hakane ka ri bat ka chai rew ke songi nga kwa ban ai ku ble ye phi hak kerteng ke bathyang bat bodon bor tam jong long pun im jong Yesus Kristus kum ta kum juru hakane ka janmit jong kane ka sngi nga kwa ban ai ku ble ye phi haka bayade bat menta ka sngi kane ka long ka khubor Good Friday na ka benta jong iwai pe iwai kum ki beriu ki pe im aslan jong kane ka perthai kum ta pra bange pe I hakane ka por nya kwa ban yalam jong kat to kat ne ka tin ka jong ble ka bangila ban syam na ka kitab kabarim na ka kitab Exodus ka lenong ka khat ar ka dekot ka ba ar ka tin ka jong ble ko ang kumne bat to shimru shisong of haisol bat haba hilawi yau haka snam ka ba haka pilian to kelanya haka kli cinkang bat ya baro arlian ki syaukat dakata ka snam ka ba haka ta ka pilian te mano manoru napi wat mi syabar ka cinkang laka jong ka ying hadu menstek kumta prabange kumta ka tin ka jong oblay ka yalam jimut yengi bat ka yetu yengi syapang ka snam jong ukun lang kane ka jingjia ka jia ha ka ba ki khon isal ki dangdon hapo ka rijib ha ka jing sunshar jong usim ha ka pe lalong kum kimrau ta ka rijib kumta ublay ula isnay ublay ulio I ye ka jing bat ka jing jinjar jong ki khonisa kumta ublay ulale shibon ki kanda shibon ki jing ublay ula pha ye ka richu kumbala pha de ki skan ka jing dum tliao kumta ta ublay ula pha kum ki khlam ye ka richu kaban penshitam ye ka richu khanang baki khod sa kin like na kata ka richu bakin lek phaino seka ri kanan ka ri chinkular ka jomble ye khod ke I ki jom kumta hakane ka por haba ublay ulama ham bat ulap ong yo Moses ba un phano da kata ka jing yap no ye ki khon ki bakhan ko nadu kimrat nadu usim hadu ki khon kimrao ki bakhan ko an pen yap no hagar rije kumta kan ka dai ka kamba ka ba shipel ka ba ublay ulatu banle ye ka rije kumta hakane ka por nakalyang jang ki khon isa ki don hapo upot sang jang ka rije andre ublay ubadap te jing isa baki khon isal bakin like na kata ka jing yap jang ki khon ki bakhan ko na ki jing merat ki mereng ki bakhan ko bat na kin khon jang ki nong yalam ki bakhan ko kumta ublay ulo ong yo usas makaway pakaway ka long ying isa maka deban sim ya ukhon lang buat obat chis nan bakin pendep pun kejing kenya bat anda kila kenya kila ot yan ukhon buat halaki yeng ki bisa haman lakaway pakaway ka kliw jang ukhon isa kibat don ka rich anda kila ot yan ukhon kin bu yakasnam jang ukhon hakap liang bat kila shim ya haisop bat now no haisop kin tho ya no haisop balong upunja sumput kila shim bat kila wi hakata ka liang bat kila kuntelan ya kan kasnam akli cingkang ki syabat jang ye kasam knang banlai na kan ka jingya undau blai ulah hukum ni Moses bad Moses ulalum lalang ikun isal kita men basan ginung yalam kata bad
kila shim bat kila le bat haba kumta ki khon Israel kila ot ya unu khon kila bu ikasnam kila shim yo haso bat kila kelan hagi syakat jangka jingkang jangka yin jangka onda try ulai yai lamba kari je ban penyap iki khon kong jangka ri je kumta try ulai le bat haba ki khon kong jangka ri je haba try ya lamba ki khon jangka ri je par ya ki khon ki ba khan ko abo ri je kilaya nadu ki merat hadu ki jing ki khon jang muslim bat hadu ki khon jang orang kumta kum ki parabane bar pejing layap jang khon isal dai tang na kadau bagi don ni kasnau ka syapa jang ka jingkan abi ye kumta ka mumut man ong hlor ngitip ba menta kasni kadai kasni ka ba Jesus Kristus ka syap long ngitip ni mat umat cibon kijing umat cibon kijing senyam senam kijing terus kalau tuh halor kedina halor jom ulum kalba naga bentaban saina ikipop kijampi kijam kumta kum Kristen hakan ikasi kebedan kam haga jing im kijam ngitip ba Jesus Kristus ulong ukun langgar ide ucap ulang ukon lang berat ubala ike ujung kumta kana kapol kenang ba mingi im hakana kapol kenang bangin like na kana kajinge kabangidon kelang bangin like na kana kajing syak sitam kajung ujung kenang bangin like na gini kajing keban kenduk hakana kapataya kajing ujung ide bandon ya kesenang kejung sukres hak syuk caukat jong jingin jong mitep kadonot kadai ke caukat jong jingkang jong jingin jong shimet iwai pai andrai kene par midon kam dan ya kesenam jong pulang jong kenang bangin lai kenang bangin yo katakan jingin ke bom cukup mitep bagi kon istalah kata kilai nak jingyap tang nama dan nak syaukat jingkang nak ye kumta bangin lai nak jingyap bom jukut bangin lai nak kata jingyap ka bom jukut saki bom jukut dengi deman dan asam jam uji sukres abalong akadon jam abalong ke jingkang jam ka jingkang nak jingyap kumta lengbang kan ngekerpat iwai pewe kumbi khon Kristen bat ki bomdon Kristen kumdai Kristen dan rengi kermens makana kasnam jong kun kan don bat ngin chania au Jesus ngin duai ngin im katam batin kata kamu kasnam ko jong Jesus Christ kadon ha chigi kenang ba onda ka bakut jong nilong beri ngilang ki beri kebelaj merengkat ngilang ki beri kepada ada kesenam ke Jesus ngisnya tu ada ngisnya tu baka senam ke Jesus kalau kebadan kam ke Jesus kalau ngisnya tu baka senam ke Jesus kalau keporo bud mi bud ki an ke Jesus mi im kat kum ke cinta Jesus kata kum mi don senam Jesus habis cakap dan kata kamu idai ban ai dan bat ki kam bicara bat nadu ka keten keten baru dia kata tangi ne ke kenten ke dia lain ke